ka ningot ki beriu ki batmu ban shim kabu halor ka jinglong jingman bat ban thau jingklumar ha ka jaka bat penlong jinga ki kinong nya kali kamai hajoraban la sha pen her krat no ha kinong nya kali bat ki polet ka asam kinong nya kali kamai ka asam ki badang penlong ka jinga ki hajoraban hapo alama jong ka Assam State Taxi Drivers Association la ong bakila sakhi ki katu ka ningot ki riushimen ki ba persyang ban shim kabu da kabarung ha ka jaka ba penlong jinga ki da ka jingthu ban penthut ya ka jinglong jingman bat ban thau jingklumar uwena ki uba phong da ka helmet thuk thuk la ong ba ula sha sei no mardor na ka te ka jaka ya ki ba la ra no da ki pulit ka asam kat kum ka jing ong jong kinong nya kali asam ki ba ya ki ka jinga ki ka jongki hajoraban kam dan jingthu ban penmi ya ki no ki jingja basniu Henry tang man penyengi kali lagi dena Assam ni Meghalaya bakin nyai ling ba na kani ka jaka tat hadu baka sarkar Meghalaya kan wan shakmat banyakran penbej halor kani ka phang kitay ki riu shimet laong bakila syara no haki pulit hadien bakinong nya kali kila syam bakila persyang ban shim kabu ya ka jinglong jingman bat ban thau jingklumar day halor kani ka nongrim bakila syabat bat IT no syaki pulit ka Assam kinong nya kali ka Assam kila pen pau shairu bakin beteng ya ka jinga ki ka jongki hajoraban bat ban khang ya kalit ka wan jongki kali lingba kan ka surang tat hadu baka sarkar Meghalaya kan wan shakman ban penlong ya ka jinga kren bat ban penbet ya ki jing e kila pen shairu bakim dan satya ya kanu kanu ka jingthmu ban le ya ki no ki kam ki bala ban lam shaki jingja ki basneu la ne ban penthut ya ka shong suk shong shngan ha ka ni ka jaka আপনি ব্লগ লগত আমি আমি নেক্সট টাইম নকয় নেক্সট মাল খাইছি আপনি মদ খাইছে নাকি নাই খাসি কোনটো হলে
যদি মদ খাইছে থানাত বহাই খালি